Sasisian pat nakaliang jong ka Good News TV. Ai kublay ye pi we baro. Haka kerteng ka jong trai bang nong siu spa o jong i u Jesus Christ. Aswa bangin sedang ye ka digasngi. Ya ka bangin pendap ye ki kam ye ka jing kit khli haka digajing. Dongin puson kendiat. Nakaktien ka bakhuit ka jong blay. Kaktien ka jong blay naka kitab Exodus. Kada nang ka bakhat sao, kada khot ka bakhat sao. Kaktien ka jong blay kadan man kan mau na kabanta jongi dakini kikintien utrai on yale na kabanta jongpi namar kata tu das ngap jar pi kini kelong kikintien sa sisien pat akan ke step ya ka bau play udon ban kan mau bau utrai on yale na kabanta jongpi namar kata tu das ngap jar pi ki para banget ke be baro kani ka jing em ka jongi nakawai ka sngi shakawai pat ka don ka thma ka jing yale ha ka jing em jongi ka thma ka bakin jaman sim ka bangi don ye ka banak khun ye ka banyak sat mana ka sngi ka don ka por ha ka bangi snow ha ka jing long briu ka jongi ngilong ke batlat bat ngem don bon lati ni snow ko mangyem la shu ka ban yeng kalong ka ba e than kalong ka ba khya than kata ka jing ka jing ele ka balaban ka jing em ka jongi ba kata ka thama ka ba don ha khmat jongi ngesngo khamanginom la shu ban yeng lemnia ban yale ya ka and ha kan ka step ni aingo yo play bau play ong ka thama ka dei ka jonga utrai ong ka thama kata ka thama ka ba don ha ka jing em jongi utrai un yale na ka banta jongi kalong ka khubor ka ba kemen ki par banget ki bihit bau utrai un yale na ka banta jongi para bau play uang gini kekentien kamut pan bamangi ngem don kam ban le isu aga jing em jongi handai ka bau khot ka bangi don kam ban le kalong ni don kam ka ban wat ka khmat ka jongu ni don kam ya ka ban dem ban duai ban khot kerpat yo bangi don kam ka ban bu ya ka jing ngai ba ka jing shanya ka jing ho ba ka basa nang ta ya ka ba manga bat mangi ngem la kalong sebab palat ya ka bor ka jongi Ublay udan banyale nakabanta jongi bat klempet padang lanang ka ban sno hadu ka bakut hakani ka bor ka jongu ngen yo I ya ka jingjop haka bakut joga jingile ka jongi bat ngen yo I ka boram ka jong blay bat dai hangta ya ka bangen sno thu ya ka bor ka jingdon ringkat ka jongu lamar dai mau ubayale ya ka ta ka jingale ya ka thma ka jing em ka jongi bat open kan mauru ba ngidon kam namar kata daka bas ngap jar bal bangin up yak ta kapor yak ba ublay on le bal on yarap nakabanta jongi ublay on isnei ban kurkhu abang la yo ban pusan nak ktien ka ba khoi ka jo ngen phai shoblay ha ka jing doi a ublay ba khpa ujongi ba baneng ni ai ngo ken ko trai namaka ne ka step ka ba thamai ka sngi ka ba thamai ha ka jing em ka joi o kalong da shisha ka sngi ka bangem pat joya menuru ningi aingu kan ko kanran ha ka bas dang jo ni ka sngi ni yo ni ka por ka ba kodor banya slok lembat me ni yo ban phans ka ktien ka jome ban puson ni ka jing shisha ka jomka o shisha kan ablay ni em ha preng ki sngi ki ba ki sngi ki ba dap di ka jing di ka jing le ka jing em jongi ki sngi jong ka jing tenju ki ba me ding kan ko kanran ani ablay ngi aingu na magar ka ktien ka ba em ka jome mepen kan mau bamami ublay men yalle nakabanta jongi yarap kan ko try banginom snowtrot banginom snows nginam long kita kibar swai no nginam long kita kibar thait no nginam long kita kibar lawat no haka jingat enti ka jongi ni tu ai bangin nang ka ban sno ami nginang ban wat ka khmat ka jongi nginang ka ban phai shemi nginang ka ban bu ka jingat ka jing shanya ka jongi tang ami namamalong ublay ko kanran uban yarap kan ablay hapdeng jong kata kapor ko kanran kabang ngong yem la shu ikaban yeng ngo baga thma ka jur palat hadu kata ani malong blay badan ringkat lembat ngi uban ya le nakabanta jongi bat ban ai ru hangi ya ka jing job ha ka bakut jong ka jingale ka jongi try ngi ai ngo e yemi namar lemakan ka khtien ka ba im ko jome ma ai hangi ya ka jingkerman hapdeng jong kisngi ke badu jingkerman tu isnai ke ban yalam yangi lengba jom kan kasngi isnai ke ban da ban ker ya ka ban ri ban sumar
nagabas niyo paro. IT kan ko try ni ka jing em ka jongi. Hakik sangti ke jome. Isnei kan ko kan rahan ka ban kur khuru ila ka jong ka ketien. Ya ka bangila yoban pusan akan ka step. Kalau ka bohar ka ban kesyan. Haka jingya lenti ke jongi. Ka malakas ngi. Tus ngau kan ko try ni ka jing duai ka jing khot karpat ka jongi. Naman ngi pan ngi ngu ngi dam ngi khot karpat. Haka kerteng ke jong try bo nong pen em jongi uji sukres. Menta bat syadu ki ba bom jukudru. Amen. Ublay ni snay ban kurkhu yangi. Ublay nam takapuram ke jong.